Ki nongshet jasngi ha ki skul sorkar ka jylla Meghalaya ki la sngew ingkhong ka jabieng namar ka jingleh jong ka sorkar MDA ba kam lah ban siew tang 100 tyngka ïa ki nongshet ja. Ïa kane la pynsngew da ka President jong ka All Meghalaya Midday Meal Worker Union, ka Kong Bilin Kurbah. Na ka liang jong ki nongïalam jong kane ka kynhun ki la byrngem ban mih surok biang ban ïakhih lada ka sorkar kam lah ban siew ïa kane ka jingdawa jong ki. Ka Kong Bilin Kurbah, kaba dei ka President, ka la ong ba lada ka sorkar kam shim rai ban pynkiew ïa ka bai bylla jong ki ba ki ïoh baroh shi katta 1000 tyngka shi bnai ban shet jasngi ha ki skul SSA, kim banse ban ïa mih surok ban ïakhih paidbah. Shuh shuh ki nongïalam bad da ka jingïadon ryngkat lang jong u Bah Kenneth Shadap ki la pynsngew sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club mynha ka 11 tarik u bnai Nailar 2022, da kaba ong ba ki la thoh sha ka sorkar na ka por sha ka por ban kyrpad ban pynkiew noh ïa ka bai bylla shet jasngi na ka dor 1000 tyngka kaba ki ïoh mynta. Ha ka jingshisha, ki nongïalam jong kane ka kynhun ki la ïathuh ba ki officer kiba dei peit ïa kane ka kam shet jasngi kaba kim kwah ban pynpaw ïa ka kyrteng jong ki, ki la dep ban phah ïa ka jingai jingmut sha ka sorkar ba kan pynkiew noh na ka 1000 tyngka sha ka 3000 tyngka. Hynrei halor kane, ka sorkar ka la pynphai ïa ka jubab da kaba ong ba ka ai daw ba ka la heh palat. Ki nongshet ja ha ki skul sorkar baroh hapoh ka jylla ki don 18,500 ngut eiei, bad kine ki don ha baroh kawei ka jylla. Ki la kynnoh ruh da kaba ong ba kane ka dei ka jingñiewbeiñ jong ka sorkar namar ki long kiba duna ha ka liang jong ka jingnang jingtip, bad kim don bor ban ïaleh pyrshah ban dawa ïa ka hok jong ki, bad dei na kane ka daw ba ka sorkar ka la shu sngap jar. Ki la ong ruh ba kane ka jingsiew kaba 1000 tyngka ïa ki nongshet ja ha ki skul sorkar ka dei naduh ba sdang kane ka skim midday meal ha kane ka jylla naduh u snem 2009, bad ki dang ïa bteng haduh kane ka sngi ba mynta da kane kajuh ka jingsiew kaba 1000 tyngka shi bnai. Bilin Kurbah, nga dei President jong ka Meghalaya Midday Meal Workers Union. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long ba na ka liang jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba jur katta katta ïa ki jingleh jong ka sorkar. Namar ki nongshet ja skul la da ki phew ki phew tylli ki snem ki la trei ïa ka kam tang da ita i 1000 shi bnai, haduh kine ki sngi ngi dang ïoh beit tang ita i 1000 shi bnai. Ngi nang pyrkhat ba tharai ba ka sorkar kan sa sngewsynei, kan sa sngewsynei ïa ki jingeh jingjynjar jong ngi. Te haba ngi leit shet ja sha skul ruh, katno ka jing, namar haba ngi sliew da ka ding ngi hap ban shah tdem. Ka ktah ruh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Teng teng ki don ki nongshet ja kiba ïoh pang sinus, kiba ïoh pang ba ïong khlieh, ka ktah ruh ïa ka khmat tang na kato ka tdem. Te namar kata ngi la ïai ap, ngi la ïai shah da ki bun ki bun tylli ki, da ki phew phew tylli ki snem. Te mynta te ngim sngew lah shah shuh, ngim sngew lah ïai ap shuh. Sa katno tylli ki snem ka sorkar ka dang kwah ïa ngi ba ngin ïai ap shi ngin ïai ap, ngin ïai shah shi ngin ïai shah. Hynrei ngi ki nongshet ja skul mynta ngim sngew lah shuh ban ïai shah, ban duh ïa ki officer ruh na ka por sha ka por. Bad ka jubab na ki ka long beit ba na ka liang jong ki te hooid ki sngewsynei, ki pyrkhat lem, hynrei kim lah ban leh ei ei, ka shong pat ha kiba halor ha ka cabinet ban leh ïa kiei kiei baroh. Wat la ki la, wat tang ita iba 2000, 3000 ruh, hynrei na ka liang jong ka sorkar ka dang pynphai kylla biang, hane ba kam lah ban ïarap, ban sngewsynei lem ïa ngi ki nongshet ja. Te halor kata ka bynta, te ngim sngew lah shah shuh ban ïai ap shi ïai ap, ngim banse kein mynta ban hap leh noh da ki kam, ban hap nud noh da ki kam, ban hap pynpaw noh da ki kam, la ka dei ha ka ban ïakhih, ban ïa mih madan ne ban ïaleh kumno kumno ruh, ka shong ha ngi ba ngin ïaleh ïa kata da kano ka rai, ngin ïa rai bad ngin ïa shim ïa kata ka bynta, ka shong ha ngi ba ngin ïa pyrkhat. Ki officer ki la pynkhreh na ka bynta jong ki ba na ka 1000 ai noh 3000. Hynrei ka government pat ka pynphai biang sha ki hana bym don pisa. Kata phi kaba sngew lehraiñ da ki phew snem, hynrei ïa kiwei kiwei pat ka dei ka kam jong ka sorkar phi ban mang katto katne ka pisa ïa kine kiba tlot bor, ïa kine kiba duk, katto katne ka pisa ban mang ïa ki ad hoc, katto katne ka pisa ban mang ïa ki SSA, katto katne ka pisa ban mang ïa ki cook, hynrei ban ong na ka bynta ki cook ym don pisa, ka long lehraiñ. Bad ka long pyrshah ïa ka riti synshar jong ka ri India phi. Ka article 21 jong ka riti synshar jong ka ri India, ma fundamental right, ka dei kata ka hok ban im, ka hok ban ïoh ka bam ka dih, ka hok ban ïoh ïa ki jingdonkam kiba man ka sngi kiba donkam na ka bynta ka jingim, bad ka hok ruh ban ïoh ïa ka burom ha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka Article 21 of the Constitution of India. Ka Directive Principle of State Policy pat ka Article 29 clause A pat ka bthah ïa ka sorkar ba ka dei ban kham pyrkhat, ba ka dei ban kham pyrkhat khamtam eh ïa kine kiba tlot bor, ïa kine kiba duk kein, ba ma ki ruh kin ïoh ïa kata ka jingdonkam kaba man la ka sngi ha ka jingim ka jong ki, ba kin ïoh kata ka bam ka dih kaba biang, ka coke ka slem kaba biang, ka jingkoit ka jingkhiah kaba biang, nangta ka bam ka dih kaba biang. Bad ba ha ka jingtrei jong ki kam dei ban pynshitom ïa ki. Te 1000 te i la long kumba torture te. 1000 shi bnai i la long kumba torture, nangta tang 10 bnai ïoh, 12 bnai ruh ïoh. Te halor kane phi, ngi la ïa thoh shi thoh sha ka sorkar, la ïa kren shi kren, hynrei ka la long kam kai noh te kiba